Ki khubor kiba bniah. U Chairman jong ka Finance Commission kaba 16, u Arvind Panagariya, u la pynbna mynne ka sngi ba ka Meghalaya ka la pan ïa ka jingïarap pisa kaba kot 1.2 lak klur tyngka na ka bynta palat 5 snem. Hadien ka jingïalang bad u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma bad ka Cabinet ka jong u, u Panagariya u la pynpaw ba ka jylla ka la pan ruh ïa ka jingpynkiew ha ka divisible pool na ka bynta kaba long 41% sha ka 50%. Shuh shuh u la batai ba kum kine ki jingphah pynkiew ki long ki bym pat ju don bad ki lah ban ktah ïa ka jingdon pisa ka jylla. Ka kynhun jong ka Commission kaba la lam da u Panagariya ka la wan poi ha Shillong ha ka 28 tarik u Nailur ban ïakren halor kine ki mat. The main subject for the Finance Commission, of course, is the devolution. And on that, the state speech was that the vertical devolution to the states from the divisible pool be increased from the current 41% to 50%. And this is, of course, a figure we have been hearing in state after state. There is somehow across states seems to be some consensus that this devolution ought to rise from 41 to 50%. U Myntri Rangbah ka jylla u